ni da ai sabi. Ka Seng Hill State People's Democratic Party kala ai Jingmut ban Bhah lang prapo na ka Shispa ka kam na ka Bynta ki Khasi-Jaintia bat ki Garo khnang ban khanglat ya ka jing ki nyau shiliang ya ka no ka jaj bin riu. Ka Seng kala IT ya ka ne ka jing ai Jingmut sha ka expert committee halor ka reservation policy jong ka jela hinin ka sngi. Presiden ka Hspdp uba KP Pangniang uloong ba ka donkam man khmi benya ya ka reservation policy kabala pentrikam hakakat arterik ukela lengkot syajar khandai spa nyupuar na ka Bynta ka jingkiu jong baro hakabai dei bat ka jingyo kam yo jam. Uloong syu baka Seng ka sngo baka long ka bakongsan ban khmi benya biang sa shisin halor ka ne kaman. Ni kermau kat mina khana di por ki officer ka ribu imam dei khasi kidi ki asmi sa ni bangli ani non khasi kermau ta ka humne galong very clearly hane inadequacy of representation of these communities in the services on the atmosphere of Meghalaya no hani ka balang ka khamsa po on with the maintenance of efficiency in administration the number ta ka is amba ni number ta ka is amba 40% to bring healthy competition and efficiency in the administration of the government services. Kadina ka tayo Bynta. Ka Northeastern Hill University students